Menyaw bat babe away unong interview tungkam ha ki department baper ondaw la syong thai la ne retired ya kane ka jing itu khana la shuyo pateng mat omdon jing mot ban kano yano haringa yathu yaka tangna ka bata ban ai awareness ladon away ubriu ubat tungkam ya bon ki samla wat kam ha ki department baper ha kari ha ka pot ba udang tre ya kam ula shai le nyaw shiliang khamat ha kar kom tungkam tungjam ula le kumne yo le se namar ki daw ba bun jai pangimla bantip henry on daw la shong thai na ka kam artat karta kala kam he batamen ha ka we kasngi kat bawdang shong marwe ha ka ying ba bha bat itanat ka jongu kandet lawan ka jing sngew tumang par ka jing sngew marwe ha ka jing im ka jongu namar ha ki por ba udang tre ya ka kam ki briu ki shat buram par wan shong kai brabor ha ying sa ka jongu henry on daw la shong thai pan artat la no karta ki perlok ru ki laduna wala ulong upabit babiang ha ke paro kamen sem jongu kadam na ka jing sngew bum hon pat jing babe namar ba ulokan mausa ya gitu ki papli ki samla wat kam ki bat tebit pat bastat henry makipat kim yo ya ka kam yo pan ban ki te ki pom dei hok pan yo ya ka tang namar ka jing nyaw shiliang khamat kane ka jing pom suk men sem pat ka jing babe ka jong u kala pelong yu u ban phla ha we uporlok u baya jan bha bat u da ka baong la da ka long ka bala ban phai den wieng kum ha gitu ki por bangadang long unong interview thungkam nganjin dale da ka bashisha bar ka bahok namar menta ngala tamen ngasngau thu ngaklem le ei ru ka babha na ka penta ka imlang sa lang herre ngashu tre tang ban pelang spa yalade kataru da ka ba pendu kam ya kitu ki babli ki bade hok panyo ya ka kam hoi ngi ha ka jinglong briu kham tam ha ka podang samla padang khlan ka met ni kwa ban kamai spa shibun namar ki jingdon kam bar ki jingdawa haying hasem kum ka patit chaka pan shnayeng pan pha school khon pan thet kitir kitar banon kam haying hasem pat pan yarap ikiwe kum ta ter hare ka jing kamai spa da ka babha mat ka batresh tam ka long ka jing khu om tang ya ka yeng ka sem hare ka long ru ka jing khu wad ya ka imlang sa lang ru hare ka jing kamai spa da ka ba le bam hok kan long ka jing tim ya ki khon ki ti ya ka yeng ka sem ya la de bad ya ka jing im la ne ya ka imlang sa lam hi paro ka we ladang gile pom hok ane nyaw shiliang bat nyaw ben ki we ki briu ki batlot kan mau ki ne ki briu ki basha nyaw ben bat nyaw shiliang kin ut bat yam bat duwa ya khamat ublei nong bu nong thau jongki bat ublei wong ba ka kaput ka de ka jongu ha ka we ka sngi un sa ai nong ben ya ki to ki briu ki balle pom hok bat nyaw shiliang khamat namar ka ktin go ong namar ya ka jing pitar ublei la pen pau na bleng persha ya ka jing bom rublei bat ya ka jing bom hok paro phar ki jong ki briu ki bapan pep ken ya ka jing shisha da ka bom hok khuble shibun ye phi baro la da phiskau tunat ikane jing tu khana sawa share wa subscribe your new channel